Te season 4 parlok akan ka video nganai ka jimetip ya ki kam lapnla da ka forensic sayan Meghalaya namta ki post jong ki scientific officer lab assistant pa driver job vacancies. Te parlok pa jang ka video hadu bandakut an bertai detail lut ya barok ki jinon kam namta ki post lapnla da ka forensic sayan Meghalaya. Barlada pidei iba rang thamai ha ka channel Semua pernah ilat jaga neka video buat kumjuro ban subscribe jaga neka channel. Ka Directorate jong ka Forensic Sayan Meghalaya mau dang diang Shillong ka code application ni pi namanta kini ki post jong ki scientific officer lab assistant buat ki post driver buat kelas dat ban sumit ya ki application form ko jong pi kadai hadu ka arp sautrik November arjar arfulai. Ba namata kini ki post jong ki scientific officer ki bdai ha ki crime scene unit ki nombor ki post ki belat ki dontang ka way bat ha ka age limit kadai khat pra hadu south sansnam karta bat ha ka jingsiu ka balai phawajar ha ka shipnai bat ha ka kerdan pule ki shim ki belapendap ya ka MSc ha ka forensic science deng ba kanu ka specialization bat katarik long interview kadai ha ka arpnyo trik November arjar arpulai ha ka porspo JM anu shibje PM te ha ki post jong ki scientific officer assistant ki bri ha ki crime scene unit ki number ki post ki blat ki rontang ka way bat ha ka age limit kadai khat pra hadu saup sansnam karta bat ha ka jinsiu ka ba arpsan ajar ha ka shibnai bat ha ka kan pule Ishim ki bela pendap ya ka MSc ha ka forensic sayan lengba kano ka specialization bat katarik long interview kadai ha ka arpratrik November arja apply ha ka porspo JM hadu shibje PM bat namta ki post jong ki scientific assistant ki bdai ha ki crime scene unit ki nombor ki post ki blat ki tang ka way bat ha ka age limit kadai khat pra hadu saupsun snam karta bat ha ka jinsiu ka ba ar phawajar ha ka shibnai bat ha ki essential qualification part ki shim ki ula pendap ya ka MSc ha ka forensic science deng ba kano ka specialization bat katarik long interview kadai ha ka ar khandai trik November ar pulai ha ka porspo JM hadu shibje PM bat namta ki post jong ki laboratory assistant ki bdai ha ki crime scene unit ki nombor ki post ki blat ki tang ka way bat ha ka age limit kadai khat pra hadu saup sansnam karta bat ha ka jinsiu ka ba khat pra hajar ha ka shibnai bat namanta ka kerdan pule ki shim ki bala pendap ya ka class 12 pasayan na kano ka recognized board lane university bat katarik long interview kadai ha ka live potrik November arjar pulai ha ka porspo JM handu shibje PM bat namta ki post driver ki nombor ki post ki blat ki dontang ka way bat ha ka age limit kadai khat pra hadu saup sansnam karta bat ha ka jinsiu ka ba khat sawajar ha ka shibnai bat ha ka keran pule ki shim ki bela pendap ya ka class 8 pass lengba ka valid heavy motor vehicle driving license bat katarik long interview kadai ha ka shitrik udi sembar arjar arpulai ha ka porspo JM hadu shibje PM te namta kiwe ki qualification lanyo na ka post driver ka bankong pidei bandon ya ka certification ha ka laboratory management system bat quality management system kabar pidei bandon ya ka certification ha ka crime scene management bat ha ka selection process kadai lengba ka interview te kumno fill na apply namanta ka forensic Meghalaya namanta kini ki post jong ki scientific officer lab assistant buat driver job ka walk in interview kan sedang nadu ka arpra terik November bat kan kod adu shitrik udi sembar arjar apply nadu ka porspo JM adu shibje PM ha ka office jong ka directorate jong ka forensic Meghalaya mau deng diang Shillong deng ba ki kopi jong barok ki testimonial haswa ka artrik November arjar apply te lada pidon kano kepat ka bapim percaya ba sewa ban komen ha kaneka video ba lada pisau tenat ya kum kini kijai video
sengawa banai la ya ka video bat kumjuro ban subscribe ya ka channel te parlok ka video tanggini jiban tiap bat ini pet pat ka video kublai shibon